Yaro itrai, haleluya, para bangai biye, hakin kapor bamenta, ngakwa ban yathu ipi, ngakwa ban pensnyau, hapedeng jong pi kapor ke bakenta ngakwa ban ong yepi, hakin kapor ka bamenta pitip nem ko ke biye ke jo Blei menne, kat bangan ang bu aga jing duai, kat bangan ang syong ke jing duai, kat bangan ang pendam ha ka jing duai, mynsiem bakhuid jong Blei, mynsiem jong utrai, mynsiem jong Blei, uan kan tui ka donut jong awan pasiao ke mynsiem janga open i ke bangayo i kata ka jing pen i pau bat open pau ke bangayo i ko ke ba i ke jo Blei ko ke ba i ke jo try ko ke kon jo Blei ko ke ba suspa ke jo try ha ka por ke ba mentang ngam ya thu ya pi bat ngan ong ya pi ngan ong ya pi ngam ya thu pi ngan persnyau pleng jo pi ya kai ke ba mynsiem jo try open kan tui ke donut janga open siao ke donut janga ya kai ke ba mynsiem jo Blei open pau pen i pau kata ngakwa ban pensnyau ban yathu ban ong hakani kapor hapdeng jong pi ke ba ik ke jong try nang ne khmat ong mynsiem jong try nang ne khmat ong mynsiem bakhuid Blei nang ne khmat ong mynsiem jong Blei nang ne khmat ki jing ke ba bun ke ap ke jing ke babon ke ap nang ne khmat ke jing ke ba sharkai nang ne khmat ke jing ba ke jing aga jing jong ke breu ke ba sharkai nang ne khmat kat bangan nang duai kat bangan pendam ke jing duai mynsiem jong try wan pasiao ke donut jonga wan ban penki ban kan tui ke donut jonga ong ko khon ba i jonga nang ne khmat ke jing ke ap nang ne khmat ke jing ke ba bon pinsyam nang ne khmat ki jing ki don nga duai nga pendam ke jing duai nga ong try ke kita ke jing Blei ke kita ke jing Blei nga kwa ban tip ke jing nga kwa ban i ke jing Blei pen ilam nga try pen problem Blei pen silent Blei nga mynsiem jong try mynsiem bakhuid Blei apa nak ke khmat jong haleluya Apli nak tegi khmat ke janga bat ngai i kelong kata ka donut yong ka donut yong ka bangai i kata ka donut yong ngong try kai kene kat bangan nang duai ngatui ke jing duai ngong try kai kene ablai ngakwa ban tip a try kai kene ya tho Blei o tu mynsiem jong try pen syai nga o mynsiem Blei ai nga ka jing syai ong kene ka dei kata ka donut ki breu ka donut breu kata ka donut yang ngong kai ka try kata ka donut breu kai ka long kum no ka jingmut kai ka jingmut try o try pen syai o try ai ka jing syai ba ka long kum ne ko ki ba it ke jong try ki to ki breu 4 it yo try ki to ki breu 4 syam yo try ki breu 4 syam ke lenti ban syakri yo try ki breu 4 tip ya ka jing shisha ki breu ki bam it shisha yo Blei ki breu ki bam kongo yo Blei ki breu ki bam ya ba Blei ki breu bam shateng yo Blei kita ke breu kin kran beng ke khon jo Blei kin ise ke sus pa ke jo Blei kin kran beng ke ta ke i jo Blei ke syakri yo try ke bam bot yo Blei kin kran beng kin ise ke haleluya kin ikan jing ke ya kom kita haleluya kata kawan ke jiban syai ke jong try kata kawan kata ka jing pen sngau tu mynsiem bakhuid yo Blei haga jing ke jonga ka bangai i kata ka donut yang ngong try ke ai ke donut yang utrai ong ke donut jong breu haleluya ngoma ke basyarkai ngama ke basyarkai tengah kentui pin nado ke long kpa hado ke long keme ke konsam la uno nompat kalabu mute kalabu mut na khoi uno nompat pediang no jisu pediang no yo jisu uno nompat pediang no mynsiem bakhuid pediang no yo mynsiem bakhuid i yo jisu syakri yo jisu bot yo jisu komne kawan nak ketien ke jo Blei komne kawan nak ketien ke jong try mynsiem Blei bu ada not janga kata ke nak gospel jong Marcos pra dekat ke balai pusau ujisu ong komne uno kano kino ke bakwa ban wan ban but na din jonga bat kin wan de ka man ke jong kin wan de ka donut de ka mynsiem de ka ai kilot de ka lam ya de kin but janga te kin sham ya haleluya kum ta ong try uno bamon uno bakwa
ban wan ban but na din u Jisu ban but na din u Jisu hap shim me ka rai hap shim me ka kijingkot jingmot hap shim me ka rai ka jingkot jingmot ban len yala ka jong ka jingem ban len ni ka ki jong ka pertrai ban len yala de ban but yo Jisu klam da kan para bangai be hagan ka por mentanga ong efi ken mau ko ki be ki job lai nang ne khmat ki jing ken wan nang ne khmat ki jing pin kendo nang ne khmat ki jing pin syam nang ne khmat ki jing ki ba bon pin kendo pin syam ka jing jong pi utrai Jisu angkum ne yang scam but ya klam de kan randin what kan randin la pi kan randin nang la pi kan randin u blem singo bahar ya fi ya syaprang la ka thma ka nang jur ngin ya tur syaprang la ka thma ka nang ya jur ni ai tur syaprang syakri Blei klam da syapting u Blei jing long ba kraw bot yo Jisu klam da syapting i yo Jisu mane yo Jisu syakri yo Jisu daga donat ke slor daga man sim ke slor daga jing mo jing perkat ban i ban ailot yala ka jong ka jim ban lan yala de u try jongi u ba kam kraw ki jing kular jong u kelong ke bas kam hak bau yo ibang yalan yala de petiep nam unom e no efi unom e rangli efi unom e khon swat efi kene ka khobor ke balingkot hane ka por mentang kuat ban yotu kuat ban ang kuat pen sngau pedeng jo pi ke ba ke jong try ka ai ke bau Blei pen i pau nga ka ai ke bau Blei pen pau ya ka ai bau try kran ka ai ke bau sim jong Blei kran nga ya tu ya pi nga ong hane ka por mentang ong pi to pediang ni kene ka khobor kan long ka jing ka khu jong pi ke nang ni skman kan wan ka jing to long pi la ban krat lepa pin long ke breu ready lupa pinong ke breu ke lan jadi pinong ke breu ba khod jingmat pinong ke breu ke rai kod ban bod yo Jisu kam da kan rante hallelujah Jisu Blei jonga hallelujah nang ne khmat ke jing kin wan bangai ko ke be jo try what shaping Blei eno refi kene ke kubar belengkot ne ke por ngapen snyau fi to ni dua ni mentaga jong fi hallelujah try Jisu nga duai ko try kile be eat me ko try nga duai Blei jonga kile be eat me ko try ya rabbe ke ka por ke kentak yo snyau ke khobor ke jome try bas kam ke don jong ki ko try bas kam ke jiwo jiwo khat jong ki ko try bas kam ke jingem ke jong ki ko try Blei jonga ki por ke pun shoi ke nam dan bor Blei jonga ki bor jonga pertai ke nam dan bor ko try ki bor jonga dok ke nam dan bor Blei mynsiem bakhuid hallelujah ke jing try ke revival ke jome ke don ke mynsiem ke jing ke jong ke try ke ding ke ham ke jome Jisu be ngin syakri me try de ke jing slor ngin but me Blei jonga ko pa ko Jisu ba ko Jisu Blei ban dan bor de ke bangi ko jing mot de ke bangi rekod ban but ban syakri me ko try Blei nga syangi ame ngange ko try ni ke por ke kenta kini ke basngap ke basyas kon ke khobor ke jome ke mendekar khui ki Blei jonga mendekar khui ki ko try mendekar khui ki Blei jonga pediang ke beram nga asy me try kerteng Jisu ngipan hallelujah hagan ke por sin ong epi ka jing pen ipau ka jong try bat ka jing pen pau ka jong Blei hagan ke por ka mentang fitip le be ke jong try ko ki beso spa ke jong Blei ka danut ke bayang ka de ka dan breu ke bayang ngai kelong kita ki de ki breu ki bampat kalamot ki pat pediang you Jesus Christ pat pediang ka jing pen em jong ki bampat syam ye kalenti ban syakrio try ki pat pediang ye ka jing shisha ki bampat kongo yo Blei kita kain kita ki breu nang don ka donut yang ka donut breu ka bayang ka Blei pen pau Blei pen pau ka bang yo ko ki ba ke jong try o blend ka khoi fi blend ka khoi nge to ngin sikenduk pat hawai pat ka por namata ka beram jong try amen.